ngala dap kren yang ne jing sha ta pangan kren yang ka hani por ke kubor gede pang ke rta ubriu ke bangilap lagi kitab sam gonong ke ba khandai po ke khot ke ba khandai ko ongkum ne khot ke bispo kisngi kisnem jungi kilo hnyo po snem lene namar ba khlanye pra po snem kine kene ke khot hawa pipule ka kumto I kumba ka yeng nagabenta gerta ubriu henrei lada pidei kino pule benia ega bible penlap ba kane ka khot ka khlem thau nagabenta gerta ubriu mano sha pimne ka sam khandai pho kade ka sam jo moses kade ka jingduai jo moses baru moses u im yelade u im shispa arposnem anong biang Moses yelade u im chispar posnem rege kitab sam kolong bo khandai po khot bish po ong gisngi jongi kolong nyo posnem lene gisngi snem jongi kolong nyo posnem lene bakhlan e pra posnem pitim nem blok bi kane ka klem yeng tau na banta karta jum bru no mar ngilap na ga bible don shibon ki bru ki im palat ya ga pra posnem mdei tang ga bible wat hadu ine gisngi ba mentaro ki bru shibon ki im don shibun ki brio ki im palat yaga propose nem shispas nem rodang don ki brio ki im hani ke juk ka bamanta so ke ege sam ka ba khandai po ka sam khandai po le people de ke jing duai jo moses sabo banya o shapang ka jing shem pap jongi khonro shapang ka jing shem jinjar jongi khonro hari klau ha to ke jing ya lan ti jongi sau post nem hari klau ka yeng na ka banta ka to ka por ngin pule khot banyo ko kumni na wala bam do yingi hega jing bitar jome piti balai moses duai gumta namar ki ka jaj penru israel de ka jaj penru balai kiat ka balai pershaw blai ka bom ko ngo bat ka bom nge hari khlau te gumta ka wan ka jing bitar jom blai hari khlau baru blai penyap yegi shibon upai ba ki kon israel hari khlau baru moses duai kumni na bala bam do yingi hega jing bitar jome bar hega jing otshla jome la panjen jar ngi mela bo yegi jing yele boman jongi hikmat jome yegi pop bari jungi haga jing shay khmat jome na bagi sngi jungi baro kile ya jano haga jing bitar jome ngi penle yegi snem jungi kum ke jingi tho khana kai na pi pulib ni ay ba phla ba ga jing dua jo moses bo kren chipang ka jing shem lanot jongi khonrol hari khla ha pi pule ge sam ga khandai puwai u ble ukren chipang ka jing slem gerta ubriu khandai puwai kalau nong ke dekat ke bakhan riu ke kitab sam ong kumne ubleu ong dalade ukren dalade ubleu ong ngan pen hun ye u de beslem gerta bat ngan pen I ho u yala ke jing penim na haga bible haga kitab sam haga por jung ke juk chong u david's e kibreu ki im palat ye ke shispa snem habo bleu ong ngan pen hun ye ubreu de beslem gerta kamut ke deban cross ye ke shispa snem ngam ong ba kerta jom beri kolong baik palat yang sispa snem no ngakhlem om ta hari pinla ba testament berim ki beri de be imslam don ki beri be im sispa snem don ki beri be im sispa san post snem don ki be im arspa lai spa san spa snem khandai spa snem rodang don ki be im ga juk jong testament berim kumta haba ga bible khren pang ga jing imslam gerta ka kade ban cross ye sispa snem kade balom ta Jacob upalat ik cis pasnem jandap ars pasnem rei deladi uang ngam kot sha kisngi gerta jongi kpa jonga sngap deladi uang nga klem kot ye sha kisngi gerta jongi kpa jonga kibala im kham slem banenga ula jandap ars pasnem ji sha Jacob cis pasem tam don hari udang kren ta kemut ke jing im slem gerta jong bru ban cross cis pasnem le ngi kren jipang ke jing im slem hari kene khubor am dei pang jing islam gerta jong breu kene khubor ke dei pang kene get khot ke bapan sutho bakla ye ki breu sha kine ki sha ki balang sha ke keleng wat dei tang sine wat sha per thai hero dan shibun ki breu sutho bakla ye get khot ki ong kum ne breu im tang sis pasam bleu la bo yo breu in bonim tang sis pasam lene bakla ye propos no kene get khot khlam thau nam ta ke skirta jong breu kene khot ke kren jipang ke jing shem jinjar wo moses duai pang
ke jing ya dan ti jong ikhon Israel hari khla ngai ke shat jing sha habangi pulai Bible ni ro banta tungin pulai khamni ai Bible bangin so tho kham bhai ka